Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Uba Shangpliang MLA ka Mausan Ram constituency ulong ba ka Jingbuh Kyndon jong ka Sorkar Assam kabalatip kum ka Assam Cattle Protection Act kabala pediang da ka Jylla Assam kanbu Jingeh ye ka Jylla banwanra Masi ha ka Jylla ulong ba ka Jingbuh ri hapo ka section kaba nyo jong ka Assam Cattle Protection Act kanwanra ka Jingeh ye kinong thiet Masi kibahap banwanra Masi sa ka Jylla ulong ru haba ka Central Act kaladep ban aibor ban thiet Masi henre haba penyai na Assam kanwanra Jingeh banwanra ke Masi sa ka Jylla haba ekran bat kilat pathai khubor uba Shangpliang ulong ba ka Jylla Meghalaya hi ka de ka Jylla kabadang hab ban shania ya kabam kadi na kiwei pat ke Jylla kibakentup na do ukhau udai kapeleng bat kabakongsan kalong ba ka Jingkurdu kadok Masi ha ka Jylla ulong ru habalawat benia halor ka Kyndon kam jong ka Jylla ya kadok Masi lalap ba ka Jylla kadon kam kumba arphosan hajar ton kadok Masi ha ka shisnam ha ka ba ban penbiang ya kane ka Jingduna ha banwanra na kiwei pat ke Jylla si ka don ka short duration discussion kaba lawanra dai ba George Bilindo di MLA na kumroy halor ka jing duna kabam haka state jungi kabangi ni khot ka topic scarcity of staple food in the state ni song tho ba hakini ki for pandemic matala jan arsnem kaladon ka jing kerdo hakabam kadi kaladon ka jing kerdo haka jing wan ki Jingbam ki ba Pynpoi na Shabar ka state kum ka state ka barit ka jungi bat ngilabon ki population jungi ngimban sengi hab depend halor ki Jingbam ki ba Pynpoi na Shabar kum ukhaw kum udai ka sini ki peleng ka dokha wat kadok ru kum jo te ngilaya debate halor kani mane hapo ka assembly ngibarong ilay simbentalang but kabakongsan na pading kata kalong halor ka Jingkerdo jong ka do Masi andang ngilawat benya dalang ngilawat benya ngilam ba kumba arphusan hajar ton ka do Masi kalut shisnem haka Jylla jungi te arphusan hajar ton shisnem kamut pila ban muddur katno hajar katno spatli ki Masi ngi don kam shisnem hapo ka Jylla jungi nei kinwan kita ki Masi kini ki Masi baro kide banwan na Shabar jong ka Jylla jungi te ngitip ba naka central government kalawanra yakwe ka act ka baki khot ka Cattle Transport Act 1978 but kala amen biang ya kata ka act hau arhajar iwei hapo kani ka act ngila bangin lej bantiet Masi na Shabar jong ka Jylla shubo ngithiet Masi na Bihar ngidei banra banyo ya kani ka permit hapo kani ka Cattle Transport Act bat ban kit ikita ki Masi ban penyaj ban wanra adu ka Jylla jungi kade ban yo ika certificate ba ki quality jong ki Masi ki bangi wanra lani ngithiet na Shabar ka Jylla ki dimalong ki Masi ki babiang ki bakoi ki bakhya bat ki bakhlain ka ba ar ka certificate kade ya ka transit pass kamut ngidei ban yo ya ka permit ka valid permit ka badai ban kit ya kita Masi ban Pynpoi hadu ka Jylla jungi tekat hadu menta ubnai Ogos arhajar khoi kinong thiet Masi kim shum shem kano no ka Jingeh andre nadu ba penwan
ya kani ka any po Assam ka baki khot ka Assam Cattle Protection Act 2021 kala shem jenjar ya ki nong thiet masi jungi bakin penya ya ki masi lumba ka Assam kadaw kalong bahaga section 7 jong ka Assam Cattle Protection Act 2021 kaong no person shall transport or offer for transport or cause to be transported any cattle without valid permit from any place of other state through Assam to any place outside Assam. Dia kata hadu kata kadang biang. Kata kamu ngidon kam ya valid permit ban penyat ya kita kimasi lembah ke Assam. Hendrai abang apej bah ya kani ka ak Haka section 7 clause 7 ki penwan pada ada kumwe ki ong ba ka permit issued under subsection 1, 2 and 3 shall be in such form, in such manner and subject to payment of such fees as may be prescribed by the state government. Kata amut ka state government of Assam. Hi hangne kamut balada ngalat hiet iki masi na Bihar ngalat peniyat lumba ka Assam. Kata kamut ompat long kataru. Ngadang dehi bangan Shimbiang saya ka permit na Assam da ka jingsiu ya ka fees. Dia kata banga raise meneh hapo ka assembly but ngadawa na chief minister jongi ba udai ban penbet mardor ya kane bat u Assam chief minister khnang ba kinong khai masi jongi ki balek thiet masi na shabar jong Jylla kinum shem Jingeh nrai kan wan ka jing harassment ka jing penjenjari ki hakalenti ladangi penya yakini ki masih lembah ka Assam dei tang halor ini i clause 7 jongka section 7 kiburi ini i clause 7 kham sharum jongka ni ka section 7 dei tang hei ta ban ong mangidei bandang hap bandai banshim ya ka permission Assam haba ka central act kala ai bor ingi ka central act kala ai bor ingi bangila banginlej banshim banwanra gi masih ladangi penbiang ya ki valid permit na ka place of origin kata kamu ladang athiet masih na Bihar kamu ngade banyo permission na Bihar banwanra ya kita ki masih bandala dep check ya kata ka jingkot jingkhia jong kita ki masih ndrei haba penyait lembah Assam kamu ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empuni ai ketika COVID khat khandai kanoy kun persya ya kini ka khlam